ngijit bat ngitung sarkar ya kinong elam ban wara ka roy kapar ya upaj ba om ban ile politik ya ka bha ya ka hok ko jong upaj ba lane le politik ko anam ko burom da ka spa ka badehi ko jong upaj ba ban ong bakade kata ka parti ka baai lane dei uta o minister u baai ka parti ayu kata kabala ban kamai pisah hadu kata lane u minister ayu uta baklan kamai pisah hadu kata hadu bafi persyang ban kamtrai ya ka hok ke jong upaj ba itu perlu habadang sedang jong kani ka video ngapadang sobhai pi iwe borok lengba kani ka jingkren kamde ka jingkren ka ha ka banga kwa ban kren politik lane ban penkesan ia ka nore ia ka no ka parti kani ka jingkren junga ka debe ka jingkren ha ka banga kwa ban penpau ya ka ka banga kwa ban penpau lane ngakwa ban ajimut ya ka ka ba ngade ban ajimut bat ha ka ju ka por nga angu ban nga sngongu ya oblei ba ngayo kalat ban syong ban sa hakum kani kari ka hakum kani kari ka badai kari sensyar paj ba bat ha ka bangilong lai lut ban keren lani ban penpau lani ban ai jingmut la kadai ha kano kaliang ru bat kum we na unong syong ngasngau kadai ka kamram jonga lani ka kamram ka jongi bangin ya penpau bat bangin ya kentu ya ka ka bangidei ban penpau bat ya ka ka bangidei ban ya kentu langilong ki baduk langilong ki barius pa langilong ki bakrau langilong ki barit langilong ki bahalor langilong ki bahapo ngidon ye ka hok ban penpau ngidon ye ka hok ban ya kentu kumtakin nga aingu bat nga sngungu ya oblei sa sisin bangala yo kalat ban syong bansa kum hakane kari ke ba ye ke jongi kari hakaba om don rit om don ria om don baduk om don barius pa om don bahalor om don bahapo ngila ban ya kentu ngila ban ya penpau ya ka ke jingkwa ka jungi ban yate na ka banta khamtam ha ka bidi ha ka sensyar ka kadar na ka banta ka bha bat ka menyat jong ka imlang ka salang ka jungi la ha ka rikasi ka jungi la hapo jong kari India ka jungi barok kowe ha ka ni ka video ngakwa bangin yapai khindiat ha ka bidi bat ka jing ice cream kane ka sarkar tang ha ki MLA jongla jong lane tang ha ki constituency badon ki MLA bade naka parti ke jongki lane ki bade na kalyang sensyar kide bantip ya kane ka we baka pisa ka baka sarkar ka bat kade ka jong upaj ba sudah kamde ka pisa simet jong u chief minister lane jong uno u minister sarkar habang apet ya korkom kren jongki lane ya korkom le ke jongki i kumbaki ai nakapisa jong lajong ya upaj ba watla kadei tang kapisa ka jong upaj ba hana ha ka jaka bodon ki MLA pra ki ong bakim ai ya u MLA hende ki ai ya ki paj ba lane ice cream lang ba ki MLA ki barim lane ki MLA naka wei ka parti kin ha bandung shwa ha ka parti ba yalam ya ka sarkar hana banyo ya ka skim kai gene haba kapisa ka de ka jong upaj ba hato a constituency bomdei nau MLA na ka parti jong kalyang sensyar kimdei shu ki pajba hana hapendam habrung shwa ka parti jongki banyo skim lada ka de ka pisa trai jong ka no ka parti lane jong uno u minister ka biangken ba pinyele kumta henre kamde ka pisa trai jong ka no ka parti lane jong uno u minister ka de na kata kadaw kam syong hok ba pinle trai ba pin peniat trai hi halaka jong kamon ya kapisa ka jong upaj ba pat ju yale politik da kapisa ka jong upaj ba lane wat kwa banyo burom da kapisa ka jong upaj ba lane wat ya theu tang banyo job election da kaspa ka bade ka jong upaj ba kamde tang kita kibathep ya kalyang sensyar ki bade ki paj ba kibathep ya kalyang persyaru ki dehi ki paj ba bat kidon ko hok banyo market ju ya ki kampenroy la senong hatau lane la hakino ki constituency ru dei bangi don ya kane ka mensim ka banang tang ban kamtrai ya ka ka bomde ban kamtrai kin bangin sapet siliang lane bangin sale siliang kumne kam julong ka babha bangin yele siliang khamat kumne to tip ya kata
kumba kam julong kababha bat kaba internet haba ki kimi ki kpa ki le siliang yela ki jong ki khun kumju ma phiru ki nongelam wat jule siliang khmat bat wat persang banyalam ya ka jej bendriu ha kane kalenti to tre da ka mensim ke basngur to tre da ka mensim ke badap da ka jingit ya upaj ba namar ka jingit ka khamkor bat ka khamkong san banye ki e baro kumba phiru piong ba phia angnut bantre na ka banta upaj ba bat ngiki paj baru ngilayamon ban benset api banyalam ya upaj ba ha klenti ka badai om banyele drama kwa burom don kamru banyalam ha klenti jong ka akor ka burom namar ki paj ba ki phai khmat ba sya ki nongelam